ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Office Jangka Krishi Vigyan Kendra KVK ka West Coast Sales District hakakat ndri Urisau arajar pulai. Kelayo pandrakhe ya ka World Food Day halor kapang pedeng kaboong. Water is life, water is food, leave no one behind. Ya kini jirakhe la pelong hapo ka hall jangka Office Trikam ka KVK Kabadan Hanong Shillong Eastern West Coast Sales District haka jingin dan rengkat Assistant Commissioner ka Food and Safety ka kong DBS Mukhem kabalalong ka kongsan bat UBDO ka Mauthat Raishan CNA di Blong AW Masar ubalalong ka musumbut kongsan ka kong Mukhem haka session ka baar klayo rupan patay banyak halor ka Food Safety ki jing mentoy bayo na ki jing bam bat kumnu ban penya yo ya ki marbam haka bakalayo rupan hikai ban shna ya umet daka jing shimenta shit hem jongkinong rem ki khana school na poka district baru ki samla pulie na keleng kathan chetai lamingi ki belawan bani shimenta hakani program Ide ban shim ye gani ka klip mat kum ka klip mat ka kerpang ka bangin aingo ya uble try kan rat ubala kerku kerpang yengi lengba ka bam kedi ngimpat ju sha ja miet lane sha ja step deh wala dan ia dok ia kerdok ngi meri uspa kata-kata ru nrei kajami kaja step ni yo aino yo gerak ubala kerku ini dah bam kedi kabakar kumba i kong mene dalam khmat yong bagani ka sngi kaba ngi commemorate lani kenmau ba kadika jing sedang jong ka United Nations banwanra ya kini ka food and agriculture organization how handai spa sauhosan bat yakaba nilai pen alai lapan trikam bat yakaha karukam kabadei daki member countries daki ri jong ka parthai ki besim menta bat ka United Nation nakapor shakapor but ka celebration lani ka commemoration jong ka ni ka sni ka banding kong kalalong ha ka khat rio jong na October jong ka snem khat handai spa Rahowe. Katim kaya phe nahoy ka snem shakoy ka snem katim ka kala. But hakani ka snem ka bamanta ka World Food Day arajar akolai ka phang pedeng kadai kani hangne ka view water is life, water is food, leave no one behind. Hagat tian kasi ngiong ko kadai ka jingim ko kadai ka bang but what num no yano ru shadi particular ya kanil kantian ka baong leave no one behind kamun no discrimination pimdei ban discriminate ban penyephe banongo pidei ki ba kamduna lani pidei ki ba kamduk lani pidei ki bali ni pidei bana Japan, pidei bana Amerika, pidei na nang tie na soyong, pidei na satu mo kata kam dei bandon nginum don kono kajing snow baka don kajing here hapdeng jongi udkhar niu khasi niu pharing niu negro ngilom komjo kani kajing em kadai ka ba ublei ula ais mo bhai ni tingin nginum penyepher ya kono ru hapdeng jong kani ka jing embryo lanika humanity okay tenanta pada ngimdei bandon kani ka jing pek khmat bandon ka inequality ka jing bom ya rengkat kerdan jong uwe ubrio bat iwe ibrio lani jong kitu kijat penrio bat ka we kijat penrio kam dei bandon kani ka jing ya phe lanika jing bom ya rengkat kerdan ka Britannica dictionary ka batai baka kadai kata ka aka ka bakot kabalong clear nangta kabom don wrong kabom don jingman kabom don jing sma kabala banwanra slap na kitikil o kibadwan hasun meneng ke bangiyo nangta kibawanra yaki wadut haki rot nong gijongi nangta kabawanra yaki pung Nei, haki snong haki thao, nang kai ki duriau, bat kiwe, bat kadeiru kata ko
kabangi de pendon kam nakabenta ban shet ban tiu nakabenta bangin di bat bangin sungin sait ngin ben khoi aladi nangta ko ka deiru ko wei ka benta ka bakram kabayarap ingi ban transport lani ban ra ban kit ban rong yaki jingbang ki jingdi yaki mar ki mata kerot kabade kini ngamariang jungi ka kendo nangta na swing kadi ke air ni don ru kani ka way kabade ka water transportation kabawan lang ba ki jahaj ki lieng bat kum ta terte nang ta pede kat kum ka science labatai ba ko kade ka compound kabalawan ra lani kabalala ban penlong ya ka daki artli ki atom jong ka hydrogen but i atom jong ka oxygen but ka formula jong ko haka science kade H2O. Tanglai percent, only 3% of fresh water is available only. Kadba kendai ponyo percent kam day satia ko kaba ki khot ya ka fresh water kalaban long ko kaba ngim la ban bam banti. Tenang da pada klem ko ni small ho bagane ka perthai jongi kan ya. Kadinya ngim na ban im klem ko kadi ka jing im klem ko ngim long hang ni ha ka mariang berjongi ka ka bukhot lani fresh water ka don kam na ka benta bangingin la ban im kumni kum bangi long ba kani ka yarap ru ya ka survival lani ba ki kimreng kin la ban im ki aquatic animals ki merat ki dok ha dok penat ki badon aku kin laban im ban roy kerhai kumbang 30% na kamet jongi kadon ko kamet jong ki rangba briu ki shen rang briu ki bala rangba 30% kat ba ki kenthei ki don ka 0% it's less by 5% so it means 55% 100% kamet jongi ki kan thei ki balarang ba kadon ya ko ti pilawan mudur hadu katno ka jingdon kam jong ko hagamet ka jongi ti kani ka wanra lani ka penlong ya kamet jongi ken bahkan la ban trikam ha karukom ka bedei bat kamet jongi kadon kam kadon ya kini ka mo habangi bami ki jingbang kamut ka jingbang kadon kam ban long digested ban haban tilia denya lada ki priu ki duna ha kamet long kuno kabaning kong kababin yo ka problem ka long ba kamet jong pi kasniat kanir ba kanong na ban teliat ba ka jingbang pin yo ya ka constipation lani ka jingbang ba pim na ban let pan khana ha karukom ka ba dia ha ka shit ha ka bening ka kali no ka ka kijet lut ya kituki jing shit tai ni ka jing tengen. It absorbs the heat from the sun, right? Denang ka pada hagapon mensi kejit lut, but hagapon menmiat pada kanika yarap ban tanda bat kabat yang kencing shit jungklut jongka mariang hagapon menmiat. Ngeriam, tiko klem ko long gumno terkong lut mentala ada hipor ban rajam long sau kuba. Tila da yo la ne da jut da bun kalat uslap lu kan ni on ra ye jing man ne jing sni wa mariang ka jing sni du jing lep jing riang te ko ga don kam ko ga yang ka don kam ya baro ki jing tho te de na ka da ken ko water is de nang ta pede kalong ka ba don kam yangi bangin sumar baki telong jongi ki water bodies jongi nundai da lele du ban pen sniu ban pen jot ban le rumah rutit ban bahkan terkong ngok lani bahkan do no ban nang ta ka terkong pada bom don ding sukla nang terkong na ini ni yo ha bakal ka don suki ding si kala terkong kala kejet ka kendo ini don kam ken keni di ko we ka balong rampant ka ba jur palat lagi han di jongi but hadu ba ka supreme court kala aya ka rai jong ka ban ba mdei shoban pom die nene mo lakham balan piwan menta shawes khasel spindalit kham sharum pin iba lajar ngambiang ki cloud ki tetap la ihun ban pet kumba nyo ko we percent nyo ko we percent
Jom kani ka selamat yang jongi letak ya ka dang ka Water is food. Pingit ban ong baga ka dei jingbam. Ni ong baga jingbam ka dei ba yok thai ne. Da bam thai ka pi yok sek thai tenrik balik pada ong ya ka baga dei ka bam. Ni ken ya ka pat bam dei tak baga dei ka bam. Kumbalong kiwi ki bam. Ni ong lu ya ka baga dei ka superfood. Namar balik, namar lem ka nginum la ban bam ke lu Dek, kalau gue ni jing bam ki ba don kam ke kaba ni pendon kam hagamet jongi. Habang ni ka bam, kamut ke dek ke bangi ba mo ke bangi ba ni pendrung sani sapo kamet jongi bat laka long ka belong solid ka bangi la ban tha ni ka belong liquid balong ka dorjong ka Kau ka kit ya kini ki bon met na ki jingba kaba pipiyo karena aru saka jabin bagan yoban pendon kam tenang ta pada ngidon kam bandi ya ko ko mga plenty of water sibon ma ka bi de bandi namar ba kade makaken kabadon kade ulong ku shabi ya ka jing kam ka metjuni na dong siya dong lada ka metjuni ka terkom Pinsyamba kaktae ka digestion ka jing kaliat jing ba kaktae ka circulation of blood ka jing sapyang lani ka jing ra ya ka ni ka snam ka leng saudong ka men ka sa ka jabiyeng ka chikiwe pat ki bubuan bahagi benta jo ka jing tre jo ka men